ki don shibun ki ki bapla ki baje hakaleng ke perthei kumta ka we pakawe kari ka don laki jong ki jingchi sha ki bakerpang ki bapelong yaka banlong ka baper patek teng ka bapla tementa ka we na kane kari ka dei ke Indonesia hakaba ka jinglong ka banang roi kalami ki kentei haki jaka baduk ki kalalong ki tengah basipor kata hadu khatsatni nabenta ki senrang ki badei ki nong wan tungok kai perthei daka basiu daka pisa kine ki kentei hakata ka jaka hapo kane kari Indonesia ki bakersian yala kayeng kasem hapdeng ka jinge kayo kakot kilarung syakane ka jing songkha ka basipor ka ba khatsatni ha ka jing siu kaliang lakmi linti bakin pendap ya ka jing ko abrai ki tengah jongki upat ki kam yeng kam sem jongki yakane karukom laju khot ka pleasure marriage ka jing songkha sobha lane ka nika muta hapo kari Indonesia lada ka kentei gamon kala bandrung hakane ka kam arpau hadu arp santeli kum kine ki jing songkurim haka sisnam kane ka jing songkurim ka kut no hi hadin ka por ka balingkot bat ka balabu rinti da ka jing menjur jong baro arliang mamla ya kane ka jat nika ka balas dang na kaniam jongki muslim sia ya kane ka jat songkurim nika ka bajule kalong taki breu nakathan jong ka punchat ka badai ka we na ka jaka jungokai ka bapau nam hapo kari Indonesia namar ka jing pau nam na ka benta ka jing itanat jong kamariang bat ka jing ta jong ki Arabik ya kane ka jing le kala don ru ka jing penram na ki we pat ki breu ka ba pindon ka bakla ya ki kentei rit pat hapo ka jing tap jong ka dustur jong kaniam ka bala pelong ya ki nong jungokai perthei ki barus pa khamtam nakathan mingi kila simbenta hakine ki jing songkha sipor bat ki kentei tresnong ki ba don kam pisa undala kut ka khatsasni ahok jong ka jing ya songkha kala kut no katkum ka report jong ka kot kubor Los Angeles jong ka US hakaba ka we ka kentei kala tu ba kala songkurim duna ya ka khatsansin bat ki nong jungokai perthei nadu ba kadang don khat nyus nem kerta kane ka dei ka jingcha ka ba je hakasnang punja ka ba dei ka jaka jungokai perthei ka ba paunam hapo kari Indonesia ka ba dei ka we na kari muslim tangkine ki video lengkot khoble sibun ngin sekendu pat haki we pat ki video ki ba kum kini